Bante lakam ya ke Jingsniew gua mi nakakyat bat no drugs. Ha ke jelam Meghalaya kham tam ha kitan nong kendong. Kakenhuan Saving Future Generations India Shillong Branch ha kashitarik uno apra kalapenlong ya ke program Pynbuaid pat ba ha kasnong Umsawmat ha katan moklang. Ka Jingpynsngewthuh bukongsan jong ka Saving Future Generations kalong balet na kawi ke school shkawai pat ha kaban ajing selok bat ka Jingpynsngewthuh ha kabede ba ka Jingsniew gua mi nakakyat mano drugs. Bat laai kini ka Jingpynsngewthuh chki kena school ha kitan nong kendong jong kejela. Ha kini ke program kebelalong ha kashitarik uno apra ka Saving Future Generations kala samru ya ki marbam syaki sauphotli longyeng ki baduna kayok kakon. Ha kini ke program ukongsan ulalong UMLA jong kamau plang constituency uba Eugene lengdo rengkat ka jingidon langki dekot jong kini ke kenhuan Saving Future Generations. Seki college, seki snong, bat kiwe dah kat boleh pelak nanti, ya kabangin yo banai ki jinghikai, ke jingnya selok, ya kaban kini ki khon ki pateng ki banang mi, ken yo mat ya kata ke jingnyem kaban light na gini ki tingi dokumen sekadai namta ka jingdor kat jingpi ba Eugene, boleh sibuna filap liang ke jingkhot ke jongi, wala kalong kapor ka kirki ru, rai kanu ka aiman siam yang kan. Kum ka seng SFG nam tani ka kam tingai kublai ka snong ni bar ko wei oi ni long jing ai berit tang hendai tang ko wei ka long ba kumai la ong i ba Eugene ba wat apleng ni ka perthai ka ba hiran kum ni wat apleng ka perthai sibun ki bring wadon ke jing tang la wadon ko perthai ka sneo ni kidang bun ki bring ba ba wah dai nam dai dang don ki bring ba ba ki bun kiba dap da kajing sui wala kimithu yang iru hendrai kimithu ya pi sigi itu tanginga ni bawat hendrai kadonut ke jongki pat kalong ba lingba ni ki kwa bana ke jingirap tu pediang da ka basungu tu blame da kirku ya pi bat nginget ba nang ni sakmat ka boleh pelelenti hakanu ko rukom ru orang ba sedang nila wan kanunu ko bopsudon kam na kamanta nakaliang kesnong manai ke jingkai yaki kena yaki samla kesnong ke jongpi nomor kanjirap sekadai nomor kan poi ke por banang ni ki kena ki khun ki jongpi ru rasian ni snong kalat ni kita ki hendrai kan poi ke por banang ni kinmi ki jingkuli ki kam ki jam ting da yo banai ke jingkai yaki ru kanong banyadai ki ba kinang la ya ka ban yo ke jingim ko ba kambiang kan